Kendiat singi hadian bagi nongtre GVK 108 kibodan hapo Kshatriya Meghalaya AMRI Workers Union MEMRIWU kilapan bana paiba bat aipor nyupuar kanta bak sarkar kamdei ban petengshu eka company GVK AMRI nakaliang jong join managing director ka DHS menta kilakot yakren yakinong yalam jong ka Meghalaya AMRI Workers Union. Abai keren bat ka Presiden jong ka Meghalaya EMRI Workers Union ka Kong Micro Linas Imli kalau ong bah kani ka jelang omsyam lala ban siam yakarai henrei lapan pau bakin sapen sngo sekibor bahalor hakabai dei bak ka jingdawa jongki bat kalapan pebru bak kenhun ka jongki kan sedang baik ya jiki akakat pratrik nadu ka po sau baji step namar ka jingdon jong kani company kalakta sisai pai ba ka jela namar bak klamyo ya ka jing sekri. Ban ai kata ka message even yakin ki management ru pi requesting kata di jing flop di kala ada lupan napi siahin apo ka management baka jing strike li kelas sedang napi sia om nangi ngile ka strike jungi gidang sedang mentang pen pau pai ba ndai mapi sia li ka jing strike la trai internally na siya po ba ka service kam yaj bahasyo te ka tu kam pau pai ba mangi ba syong hang ting itip ka jing trai kam hang te kalong kumno ka service kam yaj bahasyo kam lalu kung baka strike na ka management side ken menta piwan kedoi keti kata ka jing strike ke jongi ba piper kat yu pai ba kata ka yu lada piper kat yu pai ba dei la deun penbiang ken ngadu basdang dei menta jing strike di kalalong na pi ka yang jong pi syo pilas dang ngiling ipen pau pai ba be kata ka jing strike jongi te menta sngi HPE ku mangidon menta ne DHS ngila de buan je keren menne tengi sutu ngi syong meeting menne bat i join MD nang tabat ini i program manager jong kan ke NHM kum i ba kamen yang asyong tinggi sutu ba maki kimla ban sim kanu decision ki ang ba ka ka jingkran jong ping ngin pen pau ngin sa pen poi kata ka message ki bahe namar ba MD ru imdan shande yang dakum no namar kat kum ka jing ong jong ki menne ba ki dan ngidan meeting bat ki ang ba MD sawan lasi mande ti khot yang i bangin nyakran lasi mande khandai shiteng kata kadi taka jingkwa jungi kade be katahi mak mengila depan benapat ba bah nyopu arkan tangi aipor tengi i bakampoi shei ru tengi sutu ba lasngi mandiru kimtip ka jingkwa jungi lingi ku akran be ka sarkar la de kan ka NHM jungi kan di NHM di kala hap na ka central tingim jingsangim ku aiban kran tamba ngi buram yaki ladaki khot ngi wan ban yakran tamba ngi sutu ba namar blai ka kun ka jingrai jong ka house bala dangi la aipor nyopu arkan ta ti daka buram yaki pat baru hi ba kajing strike jungi kan sedang long kajing yu jungi menta kalong bet ba ngin sedang bet no ya kan ka strike jungi tambah kata kalong bangi da bangi perkhat gi pat baru ngin sedang bet nadu singing kong hakapor saw baji men step ka strike jungi ngin sedang banginum sedang nginum shim kesyo kami galaya hi barok ka ki ambulance haka saw baji men step las ngining kong kan praterik asini kong saw baji men step nginum dan bashim kesyo te kin syong be haki base jongki tang bangin nginwan ya kata ka meeting bakhot itai MD haka khandai shiteng be ikot yang nginwan da ka buram ya iru nginwan ya kata ka meeting ngin pet ka outcome jong tu ka meeting ka ka bami na ka tu ka meeting ka bangin ya kran bat i te lada ka say so ngin stop ya kata ngin sa le ka ka badan kam bangin dadi bangin call off ngin sa call off tang ba ka meeting kan di ka strike jing kan sedang be sabajimen step tingin up ya kata ka meeting after ka meeting ka outcome ka bami na ka tu ka meeting tikan ka ambulance kan sakhi hadin kata namar ba ki ambulances ki dan ki different location ba pher jong ka Meghalaya barokaway ti onda de bak di dan kam bangin pen ki tu ki ambulance bikin wan lot baro sha shlong ru kin sawan hadin jong ka tu ka meeting ti nga syukwa ban ong ru mentakas ngi ba ngi i haka newspaper kaway ka khubor ba ti state head jungi nang tay pen mi uang ba requesting ibangin num yu ya kata ka strike perkhat ikipat ba ti menta bangile kata ro de bangi perkhat ipat ba dengan syukwa ban batai hang ni kendian ya kata ka jing ong jong state head bakan kata ikipat ba da perkhat ya kata le da ka jing don jong ni ka company kala kata ikipat ba nadu meno ha kani ka jing ong jungi bangin strike bangin ngin strike mentali kalong open ngi pen syai pat ba bangin num trekam show tama ka jing bam trekam jong kan company le kelas dang nadu benai match ndu hadu menta kalong indirectly ka jing strike le de kelas strike lupa na ketika management hi ka jing strike di kalong lupa na kan management namar balai di pat ba kim yo ka service ka bapura kata ka de ka inside jong ka company bakim la ban provide de ka service ka babaha nama blay ka jing duna ki manpower kum bangla mention haki tu ki media ko aban ai kata ka message even yakin ki management ru pi requesting kata di ka jing flop di kala dei lupan na pi siahin na po ka management ka jing strike li kelas dang na pi sia om nangi
ngilay ka strike jungi gidang sedang mentang pen pau pai ba ndai ma PCA le ka jing strike la trai internally na siya po ba ka service kam yaj bahasyo te ka tu kam pau pai ba mangi ba syong hang ting itip ka jing trai kam hang te ka long kumno ka service kam yaj bahasyo kam lalong kung baka strike na ka management side ken manta piwan ka daw ikti kata ka jing strike ka jongi ba people cut yu pai ba kata ka yu lada people cut yu pai ba dei la de pen biang ken na du basdang dei manta jing strike di ka lalong na pi ka yang jong pi syo pilas dang ngiling ipan pau pai ba be kata ka jing strike jungi jing shisha na kalyang jungi ngim kwa kendo yak ini ki NHM ne ki ni kwa ban kendo be ya ka sorkar la de iko aban kendo be ka em jungi ka de be ka jing ekran jungi kalom be ba ka sorkar la de om show bat ken ni ka central ne ka ngim kwa syo kata ngi kwa be kata ba ka bar khoi ka sort out kan long be with our government bat ka sorkar ka jongi tangkat tahi ladang ini kan naga jiviki ka adon sibun kita ki failure jongka te ini kan ya ki emergency call ki balan hapo ERC ru hapo ERC floor ka bapo hapo call center ki bun tang ki abandon call ki dan hadu news patli te news patli ki abandon call munu bener take responsibility ya to ka ba ki ya ka to ka abandon call ka ba ki bru ki phone kim jio ka ambulance 108 nakai ka down naka daw jong ka juna ka jing juna ka man pawa naka daw jong ka jing le kos keting jong company ta ka daw usaha at last kemut ha ka bukut usaha for you pai ba tingi i kumi kita ndai bangi ki tai le de bakan sim ka government bangi suk ka kam jungi kam de tang ka tulop andai ngi i ban ngi so gi feedback jungi pai ba la dangin call ka ambulance 108 ngatrai ki babun higi pai ba ki ba call ka ya ka ambulance 108 wadde ki don ki VIP ru ki ba call ka 108 ambulance bon kimyo nomor beli bon kimyo la defin pai ki bon ki lack of weakness ki bon ki failures jong ka management hakanu kam ka manage